Wat hadin bak jala Manipur kadang don hapadeng ke jengyom snam ki kena puli ke Regional Institute of Medical Science ke jala Manipur ki bedai napo ke jala Meghalaya baki layop diang ya ke phone ki kena puli bakin wan ban bteng biang ya ke jingpule ke jongki ka menteri ke koit ke khiah jong ke jala Meghalaya ka Dr. Mazal Amprin lingdo kalapan pau ba kamla ban lei ai ni shim rai halor ka te ke sinjam habai keren bat kilap thai kubor ka Dr. Amprin kalapan pau ba halor ka te ka don kam banwat jingtep lengba ka tanat political bat ki khna puli ka jala ki dei ban ai da ka jingtho show mintirang ba ka jala ban yo ya ka jingshai ba tikna namar nakliang jong katanat ka koi ka khia kamla ban simrai e halor ka tei ka phang kani ngatharai ngin hap hi banyawat jingtep na ka political department namar ba ka duty jong ka health department ka long tang ban shu select eki ba apply ya ka jingpule syakatu ka nong ba puli lat nang ta ngatharai nganumlong in authority ban kren ya kata tang bang ngatharai lada kita ki kena puli ki bapuli akini ki nong ba kum kata ka badan hapdeng kum kata ka problem ngatharai pidi ban thok da ka city but pidi ban alert ya honorable chief minister ba undup shim ya ka decision amarangan shim decision manganganumla ngarung alayo sngo ya kata I am not the competent authority ban kren kenya kata